Ka jingkol mar jingmot ka balami hakin nong song snong ka Lapangap West Giant Hills District na ka jingbom yo ban ot yo kba na ka daw jang jing pen ibor ki jaj ban Briew karbi ki basa hakapot Meghalaya bat Assam kalapen no ya ki babun ban kentho ya ka jing ngap menti ka sarkar jilla bat ka jingbom yo jingada ki trash nong na ki Pulit. Hendreha ka no pais ngi jong ka arpuway tarik risa arjar pusan kibor penya district kila pha ya ka Kyrwoh syakilat pathai kubor ban pentip ban nadu lasai ka sngi ansas dang no ban ot yau kuba hakasnong Lapangap tapat. Kani ka Kyrwoh kala ong bahapo ka jingalam menteri rang ba ka jela Meghalaya Konrad Kiesang ma bat UCEM ka Karbi Anglong Autonomous Council KAAC bat ginoy lam snong ka mat ka bayade bat ka jingot yau kuba lala ban ya penbej bat ban sedang no nadu lasai ka sngi hal Lapangap tapat. Laong ru bakum kadak banam ailat bakin mi ki jingja bat ban khanglat ya ki Briew ki bana bar ban wan penshet ki bor Pulit kin ya don lang ha katay kasngi na kabanta ban wan ra ya ka syong sok syong sngan. Ki bor Pulit ki kwa ru ban pensngau ya ka jinglong ka bayai sya jong ki paj ba nong syong snong ka Lapangap bat katanat Pulit kan ya chakmat na kabanta ka jing syong sok bat jing sngan ha ka bayadai ba ka jingot yaw kuba haki sngi ban wan. Habatin, pej bahagi ki shab, ka shab plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam, duna ki eki batay ka met. Namar kata, habatiru atau kau kamlu ka umpanyang kadut, pej ya ka shab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin, bat ka ayan la aikan diat, bat ka batau bha. Kam kata ka dur jing ki mar bam, ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka wei ka jing mentoy bakong san. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shap plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya